sa chisen nga kwa ban penpena nga iba kiladon gi kali ki bawan rung sikini madan lada pila poeng ni madan sumhalet hiar stage po ngim sha ban bu kali sikini gi jaka bangi pelong jing seng ki kali baro de ban bu sha ketika madan football ke hapo ti ngatrai kitu kinong pet bangi lapan pet pam dei ban rung kali sikini madan ni pet kata Kacing ruai ka babut, kacing ruai ka balai spa khatsan ka boong ngin ya lech shaseyon.
งินยารวยก็จึงรวยกับบุตรกันนัมเบอร์จึงรวยกับอาร์สปะไลพุนริวกันนัมเบอร์จึงรวยกับอาร์สปะไลพุนริวกับองไตรโตวันบันเกอร์คูTuhan bangkerku yangi daga bol kajing ai kijing kerku kum ulapa hangi menta topen te atrai mentangi kerpan yulapa hangi doa ngidang ap twai ngidang yai ap baro lang to pentamai twai ngiskau badai don hang ne kat bangi dang ya seng lang shon bat ni batu ya lam ru baro ngidang ap twai ngidang yai ap baro lang to pentamai twai afin ngi ai ti baro met at men sim ngi ya dem ajing i jong me kan yai tui tang ha me jing sup ngi shem te atrai mentangi kerpan yulapa hagi to ai ngidang ap twai ngidang yai ap baro lang to pentamai twai to skau ya jing dwai jongi da jing nghe sha mingi pai naga ke jing is nei chong me la ba jing ker ku to ai te atrai mentangi kerpan yulapa hangi to ai ngidang ap twai ngidang yai ap baro lang to pentamai ini pai sekenamba jingruai ke ban riupo mila I laka kat pada lapan sengat Bela ilaga ken bat ya lapan siat Syapetei me wan wat yanga Hakash nong Bethlehem Melatia hasem Bom dan jakaya me hangta Tuan hadonut Twai Jisu Don jaka hadonut jonga Kasuny leng ka pernai Paangel kirwai Gakubor bapaki benam Kumne ukunu blay Uwan syapetei Hajing long rit janai shisha Tuan hadonut Twai Jisu Don jaka
bersiak haki krem kisim neng kidem haki ding bagat gen kislam Memen don jakari Amen bulakli Hakari syap Galilaya Tuhan Adonut Try Jesu Konjaka Adonut Jongan Melawan Geratrai Kdin ba impernai Ban pelaya Gabriel April Jing iben melasya Me pong pan snyasya Me lakit jadukal Maghrib Tuhan Adonut Try Jesu Konjaka Adonut Jongan Onda sawa kapneng Dajing wai naneng Hajing wan dajing jok jong me Kot yang try hang ta Ong dang don jaga Yang hat kalian ka jong me Men sim jong ngak men Try Jesu Onda men pan pan kot yang Ta kadan gajing Jit na peneng jongki Prabanget ki ong ruai gajing ruai ka ba chispa khandai phawai To one side hagasnam Subhai ruai baro ngi kwa ban yo snow wala mangi ruai bat kanika mic re ngi kwa ban yo snow yo pi ki para bangai ba pi shimenta hagaching ruai lok lada pi kwa ban side khoi lagi pop to one side hagasnam Lok lada pi kwa ban sat kut laki po To one side hagasnam kun lang bro Wanda shanya lut hajing ai ei bajop To one side hagasnam kun lang bro To one side Hagasnam kun lang bron Lapot lata Ya pi baro shiren yeng Tuan san Hagasnam kun lang bron Lada pi ko ngu jing kot u Chris utrai Ban wan side hagasnam kun lang bron Jing suk men sim Pin shem shilen ter kerhai Balasad hagasnam kun lang bron Tuan san hagasnam kun lang bron Lapop lata ya pi baro shiren yeng Tuan san hagasnam kun lang bron Abas ipi syakan poi pin syasyak men Balasay hagasnam kun lang bron
Sukapleksen dating saat agasna kulang ron Tuan sai agasna kulang ron Lapom latam ya pibaro shiren yeng Tuan sai agasna kulang ron Kumtalok pim don kambandang penslen shu Tuan sai agasna kulang ron Yo baboy ka por bala jingkor pindu Tuan sai agasna kulang ron Tuan sai agasna kulang ron Lamom latap ya pibaro shiren yeng Tuan sai agasna kulang ron Shispa Katpra Ruai kan bar ke Shispa Katpra Sachisin unsawan ban pelai lagi brio Sachisin unsawan ban pelai lagi brio Kan syaka pulong baudan Brio kukin laban kil Akli susi dorang Duk misha plen bat wai Unsawan pai da kabor basim jing benim pernai Rembun yang hakas Kadu Jagari anom shen Na jing trimbakan ka Kabling na jing herput kadem jing is negala ja Kmajong hukum kading Yaki maman penjon Kedeng Jesu onom prensting hakat tagalanon Om do jing kren benshu Yaki senran bapli Dang jing yam magalan ladu daki bakrau batri Ni ke cingruai ke balai spa sao peu ke baong ki kini Harut Duriau Bama Cingruai ke balai spa sao peu Kedekot ke baar ngaku apa pinirwai tang bapi ki pai ba kedekot ke baar ngini sengap mangi bat pinirwai Ki kini Harut Duriau Bama Ki balamina Jing teba penjon Ya bon Jesu Ki pendam Sai hagas nam kun lang bon Leng bagi kedop sya Jerusalem temai Sai hagas nam kun lang bon Leng bagi kedop sya Jerusalem temai Sai hagas nam kun lang bon
Barok kamjam cucu. Amen. Leng bagi kedop sya Jerusalem temai Sai akas nam kun lang ron Leng bagi kedop sya Jerusalem temai Sai akas nam kun lang ron Kublai sibu ni pi barok. Kibalai simenta. Hagi cingirwai ya ro yo belai. Belai keku yangi barok lang. Kublai sebaton ni pi baro. To kaburom bat ke jingo baro kalong syau blai. Haga bangi sedang ye kani ke jingnya seng. Ngakwa ban pediang sengobha ya iwei pi wei na pi. Haga ni gapor. Haga kerteng ga jong Yesus Kristus. Ngap pediang sengobha ya ki pastors jong ga balang 7-day Adventist baro. Ngap pediang sengobha ya ki rangba balang. Ki temen basan shenrang bat kentai na ki balang bapher hapo ka kasi jaintia jong ka balang 7-day Adventist. Nga pediang sengobha ya ki parabangit jongi ki biawan na ki sinong ki bajengai. Nga pediang sengobha ya ki parlok parajor ki bana ki wei pat ki balang ki bayawan sigani gajinga senglang jongi hakani gasengi. Nga pediang sengobha ya pi baro i wei pi wei hagar kom ga bagerpang ublai ungerku unialam yangi kat bangi sedang ya gani gajing manilang ya ublai hagani ga step jong ga sabaton. Te hagani ga por ngini sedang ya kajing syakri jongi ya ublai. Da ka bangin ya yang lang baro bangin ya ruai ni gajing ruai ka ba arspa prapusau ka bong sabaton gajing syong thai ka sngi bla kerku kerpang bu blai nong thau ulabu bakan long ka bakentang arspa prapusau nambar jing ruai na ka batmai arspa prapusau tong ini yang lang baro ngini ya ruai. Sabaton kajing syong thai Kasngi blaker ku gerbang Bublai nong tau ulabu Bakan long kabagentang Hoi sabaton jing syong thai Bublai jing kerkubu Deyagi galong kadan Len basya bom jukucu Wat jing snow birthday Lem niki kambi jongkam Nama syata syasilian Hidon pun dibagampang Hoi sabaton jing syong thai Bublai jing kerkubu Yangi galong kadan Len basya bom jukucu Kat basabaton kastan Kasngi pen kretang syuno Kristan paro tulum lang Hak janji surwayaro Hoi sabaton jing syong thai Bublai jing kerkubu Yangi galong kadang
le e un ai hangi kapon bangin long ki bayai ne oi sabaton ching shong pai bu play jinger ku bu e yang iga long kadang len basha bom chu ku chu Shwa bangan duai Kito ki badan ye ki Bible ki jongpi pila bani ya pelit lang ye ki Bible ki jongpi sha ka kitab u Deuteronomy kal nong ka ba ar pu pra ka dakot ka banengkong bat ka ba ar kum ka jing pulis dang Deuteronomy ar pu pra kal nong ka dakot ka banengkong bat ka ba ar te kan jia ladamin sha skor biang ya ka kten jong utrai uba ublei jong me ya ka ban sumar bat ban leru ya ki hukum jong ubaro ki bangala hukum ya me hakane ka sengi ba utrai uba ublei jong me un pen kentiu ya me hakle ki jait ben riu ka perthai baro te kine ki jingker khu baro kinwan ha me bat kin lap ya me lada me shashkor ya ka kten utrai uba ublei jong me dongi duai kokpa jongi ubah baneng ni wana khmat jong me hakane ka step ka bakhoi ka bakentang ka jong me banai ya ka buram bat ka jing yaro shame atrai ya ka bamela kerku yang i baro ki khon ki jong me nado ka sngi ka banengkong ki bangal ngilayu kejat hakane ka jaka ya ka bamela dala keringi na ki jingpang ki jing shitam bat mela kerku yang i langba ka kten ka bakhoi ka jong me langba ki shakri ki jong me bat ngai ngu ru ya me atrai ya ka be me lam ki prav ngai ki bawan manta ka step da ka jingsuk ba ki la ban poi hakane ka jaka bangadu wai ru ba menang e kerku ki prav ngai ki bidang don hakilenti ki sengkeng ki jong ki ai ba ki angel ki bakhoi ki jong me kin senran ya ki ba ki la ban poi suk hakane ka jaka ba kin yo diang ya ki jing kerku langba ka kten ka jong me ban hakane ka step atrai ngi du wairu ba me sobha ban pha yu mun sem u bakhoi u jong me u ban don rangkat bat ngi hakane ka step kat bangi shakri bat pendon burom ya ka kerteng ka bakrau ka jong me kar khulangi baro atrai ki bala adon po jong kane ka dara bat ki badang don halenti ru kumju ngad wairu nak banta ki shakri ki jong me ki ban ya sama kane ka step langba ka sabat school kar khu ya inong puli ya ka mission story ba khamtam aduai na ka bantai elder RP bla kat ba ialam ya ka kelas hakani ka step shimti yang ikum bangi long atrai priang ya ka jing shakri ka jong ya me hakani ka step da map iki pop ki bangi pen sosi ya me ya kini barok ngapan na ka kerteng ka batiang tam ka jong uji sukres amen so ngai ku blai yai pastor evangelist si nong tudu ibali alam yangi hakaban puli na ka ktien ka jong blai bat ka jing duai te hakani ka por ngin yo sa gawai pat ka banta kata ka long bangin yo sngau ya ka mission story tinga khot ya i chot pastor jong ka balang nong po pastor evangelist heimon mi maulong sngau bahaban shime ka por jong pi pastor to ka jingi thu khana mission ha ka nik stem la ai kerteng kalangkha mission ha ka pung Malawi ha ka nik jingi thu khana mission ka Pathfinder Club jongga Adventist University ha Malawi kila pelong ye camping ha ko we ne ka deulnong ha Malawi but under kila poi ha ka jaka ha ko we ka sni ko we kan the kawan ka ipla yak uniform baki pong bat kala le hajan uway khna ubakerteng u livison bat kala kali pidai ke bat piwan nang no baruni khna ula itho bangi day ki Pathfinder Club jong ka balang 7 day Adventist bat dagi university jong ka Malawi
Bat kene kente hadin baki thok khana katokat ni por kalaong ngala longteng ka Adventist. Henry ngala syongkurim badu Adventist Henry mentapan ngilai aklat long. Bat kaya ipteng ban yuthok khana badu ni khna samla bat kong la slem ta nga klem wan shu sikajing seng. Bat ke bat si kelong bangala lej bat ngala kerni wat hagajing dikian bat ngala e Pedro wat na ni ulok baar jongaru kumjo. Bat kesnyo bat kepenparu kam snyo bidor shu ban wan wat sikajing seng. Henry uni kena samla u ai mensim ye ka bakan yayuan hakani kesebeton ke banwan hakata ke camping ke jongki. Baru ye were kan do godok nun ba kade banwan. Bar klempoi perkat hakas ngis beton u yo i ye kana jengai bar kependap ye kemensim jong ni kena samlau Livingston bar ula khot ye ka bakan rung sepok kita kejaka baki long jingeseng. But hadin kita kenthe kala kendo badu pastor in charge jong kita ka Pathfinder Club but kala kerpat yaki bakinwan siying jong ka kabajengai kumba ndrupo hado shispa kilometer AA but uni kena samlarang kat badu pastor kila len ba siying jong kanik kenthe hadin kita Henry ke jogas ngi kendoro ya ulok ubaar jong ka. Bat kila ai hado nyotli kikot bakin puli bat kawai na kata kade great controversy lani kikot jingale bakraw. Bat uni ulok kali. Kaya ke jinga pera pedeng ke Sunday bat kesngi sebaton. Uni ulok jongka ulak sedang ban kali dekat ni kejing kali bat kila ya peteng ban ya ai kejing puli Bible na kawai kesngi syakawai bat kesimpor do laitayo bakin ya puli ya kejing pule Bible but hadin saubnai une lok jongka but kene kenteru ki IT ya kejing im jongki shauble but sipenta na kejing kan show kabang ini lum ha kene ke quarter kan yarab ban penbahasa shu ya ka university kejongi kabadan ha kene ka jaka hamalawi kene de kejing itu khana mission jongi ha kene ke stem. Ko abanong kublay sibon yai Pastor Evangelist H maulong ibal ai ke jinge thu khana mission ke ba lingkot bat ke ba tiang ba dei ngai baru apis ngotenat kublay sibon pastor to hagani ke por ngidon sia ke wei pat ke benta ban syakrio blay kata kalong bangin ai yaki jing ai ngu jongi si ke kam ke jong blay ki don ki borti ki balabu halaki jaka ngai syadien ro tharai kin don kini ki balabu syakmat sngau bahaban ya wan ban bu ya kini ki jing ai ngu jong pi show blay to hagani ka por ngan khot ru ya ki hagajuk ka por ngakwa ban khot ya ki nong ruai kerpang hagani ka por ngai ki la pangkre na ka balang thanroj ngan khot shwaya ka balang thanroj sngau bahaban wan bat ban ai ka jing ruai kerpang jong pi kani ka de ka jing ai ngu mo thanks offering chính cần show chính ai ngộ ta. Tau ka kerteng jangan ni kecing ruai kabang ruai mentah la sim na kathim u la janwan
ngai kublei ya ki samla jong ka balang na thân roi ki bala ai ka jing ruai ka jing ro ka jing mani yo blei ka bas ngau bang ka bas ngau hun si sha ka ni ka step te ka jingo ngi ai shu blei te ha ka ni ka por na khot ya ki temen basan kirang ba balang ha ka ju ka por bakin ngau ba ban lom ya ki jing kan sio ha opor bas dang ka kelas oh sorry toh kan ni ka por ngidon sakawai ka jing ruai kerpang kata galong kabangin yo snow kajing ruai kerpang na kabalang mu kayaw tinga khot ya kabalang na mu kayaw snow bahaban wan syakmat ban ai kajing ruai kerpang ki jong pi
Hello, check, check. Hello, check, check. Hello, check. Check, check. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, through a better place. You brought us out to bring us in. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in. All those days, longing for a land we would start, much too weak to stand. And they took their turn, tired of their soul, with no place we could call our own, with no song. Lord, we groan to you, and you make a way where there was no way. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in. Out of chains and the bonds of men, out of death and the curse of sin. Through the desert sand, to the promised land. Oh Lord, you brought us from a mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in. Lord, you brought us from the mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in. You brought us from the mighty long way, a mighty long stay in the wilderness. Oh Lord, you brought us through the thick and thin, through the fire and wind, to a better place. You brought us out to bring us in.
ngai ku blei ha kani ka por na ka menta ka balang mu ka yaw ka bala ai ka jingruai ka sngo tanat ka jingruai ka balang ka jingker ku yang i baro ku blei sibon balang ki samla na ka balang mu ka yaw blei un ker ku ye pi te ha kani ka por ngakwa ban ong baki kena ki don la ka jong ka jingeseng kan don hayeng mani mo hayeng mani tes ngobha ki khana ya le sha yeng mani kan don ka jing seng kerpang jong phi te ha kani ka por in yo sngo ya ka sabat school ngan ong ka jing ya lap ya ka sabat school na irang ba balang elder RP bla ha kani ka por elder ngi pidang ngobha phi sha ka pulpit ha kani ka por Ngini ala exercise shua. to kat bangi kat ba kadang sedang ka jing ya lap ka ketinu ble kan sedang ru ban lum ya ki jing kan show ya khot ya ki oshers baro ki ngobha ban ya lum ha ka jok apor Kublai sabatan. Empat long ru em. Ngi ai kublai yo blai. Nakamenta ka sabatan. Kabula thau kubra penkentang ula kurku ya kani kasngi. Kabau dawa ya ki kenja ban riu baro ban rakhe bat chong sngi ban mane ya u hakani kasngi. Sashi sen. Kublai sabatan. Empat long here. Kublai sabatan. Kani kerukam bangin yaro ublay. Ublay ulang babha. Man nakapor. Sam shispa. Kadkhot kabasan. Ublay ulong ubabha. Bat ki jing isnay ki jong u kine tang siteng por. Ano ba ang amen? Ublay pia tang siteng por sa ublay. Puli ka tukad. Ublay ulong ubha. Bat ka jing isnay jong u kayay ne shirta. Amen. Laju perkat ikan ni. Sakaway. Da ka jing yalam umunsim bakut ublay uhikay nga. Bangin ong ikan ni buon nanging 4 million. Ngiday ban million haka annual meeting. Bangiday ban ra sikibalang ki jongpi. Yaro you try. Oh, 4 yanang hidup mentar. Ngan ong yaro you try pili ban ong hallelujah jam. Yaro you try. Hallelujah. Kani tu blay na kerku ya pi matagasgi. Tu ni duai. Komen sim bakoy. Yami la assign lupa. La bo lupa. Da ublay ha ka jingkar pat ka jong u Jesus Christ. Yones kalnong bakat sao ka dekot bakat riyo. Kabame ong an karpat ban ngaduay o kupa jong aw bahableng. Baon pa yo weipat unong pencingan. Ubalong umensim jong ka jing shisha. Baka percaya kami itu. Ngi kinong buat jong mi jisu bait. Ngi deban itu. Ban may ong bau ni umensim bakut unwan. Hangi. Ban hikay yangi yaki baro. Ban hikay yangi yakajing shisha baro. Ban penkan mau yangi yakajing shisha
kabamela bo nado Genesis kalnong kabalay hakadin ka jing hapno ubriyo siya kapop mela ong ru bau niu mensim bakut uni alam yang i siya ka jing sisya baro ngingat scam ajisu bau mensim bakut udan rengkat bat ngi mentah. Kat bangin ya keren nakaktin ke jong me au blay. Ya kana nong sab school ke bangin scam. Bangi baro ngilai pulib niya. Ya ke jutang ke jong me bat ngi. Pensyaya ngi ko mensim bakoy. Bangi laban sengu tu syai. Ya ka jing tumu ka jong mi. Ha ka kerteng Jisu ngipan. Amen. Kadkhot kan mau. Ka bangilapan kelas ya kadkhot spell lendet. Ngidang bun hi ngidang sa ha ka tu ka juk mendai. Dkhot kan mau. Kam judon kum kata kadkhot kan mau. Memory verse, memory text kamot kadkhot spell lendet. Ngakwa ban hang ni para bangai. Ka Mem White, ka Mrs. White, ka balong, ka nong isulupa hagani ka juk ka bamenta. Ka ong bangi day ban spell that yakit khot Bible man na kasi. Nga prisyang. Ring along babit. Ngamla ban kan mau hak jing spell that kumde kumi Dr. Boxster. Hendeng ini ay prisyang para mangat. Bangin spell that yakit khot. Jong ka Bible. Baladon kanong ano kapor kabawan kajing pensyoy ha kajing im kajongi syapang kajing sisya barbangin tep ka kajing sisya bat kajing bakla ngin sneu to syai bangi don gaktin kajong blay kid khot ki Bible ha kajabing kajongi ha kajing im kajongi Amos prak hatway kajing itu lupa kajong blay kan saja kan sawan kajok ha kabakan don kajing kerdo kabakrau bat kata kajing kerdo kam day kajing kerdo ya kabam kam day kajing kerdo ya ka om kam day kajing kerdo ya ka nongano kajing don jing em jongi kadai kajing kerdo ya kabayo sngeu ya kaktin kajong blay kani kadai kajing tholupa kajong blay barhabau blay ya tholupa kan saja ublay bam jukla malaki lain riu ublay bam la ban lamler titos UAR kan saja para mengai ngenum yos ngau syo yaktin ke jong blay kan saja dei nomor kata kadau kani ka jingtho haga kot lenong ke jong pi hot spell and death kalong ke jing hikai yang iwe piwe pingai ne pingai pusan duriap hagane ke jingmot panbor numun simbak hoj baun persyaya pi kad hot spell and death Deuteronomy arpu prai way bat ar te kan jala da pin sya skor ngabu ya ka pronoun pin mdei men te kan jala da pin sya skor biang ya ka tin ke jong try ubau blay jong pi ya kaban sumar ban leru ya ki hukum jong u baro ki bangala hukum ya pi hakani ka sngi u try ubau blay jong pi on pen kentiu ya pi hakle ki jai ben riu baro wow
kini ki jingker ku baro kin wanapi. Bat kin lap yapi. Lada pin sengap ika ketin utrai ubau blei jong pi. Don right li ki jingmot ki bangi siem nakani. Kat khot na kini kit khot. Ki badon hakalanong ke jong pi. Hang ne pin siem nung kong ka an lani ka hukum ke jong blai. Ka baar. Ka jingkular ke jong blai. Ka balai. Ka jutang. Ublay ayu kat une ublay ubangingi don. Isaya kananong ka basaw-saw kat kot ka banrio. Kaonga ngalong ublay. Ngalong ubaneng kong baru bakado. Amdan show. Nalor jonga. Amen. Tang ublay ubayim. Bat shwa bonwete kular bat ubriyo. Ublay ulabo ikaw hukum ban alam yang i. Ban hikay yang i. Ban penstad yang i. Ban ublay shwa bon pentrekam ya kajingete jutang bat ngi. Uay sibon kijingkular. Niyo na Komundi ublay. Mauhiw on hindi mga. Onda habula bo ikaw hukom. Barunda habula bo. Ya kijingkular. Usaya te jutang bat ngi. Halor katu ka hukom bat kijingkular kijong u. Katakan di kasama school kabangi keren. The law promises and covenant. Baru blay jupan bor yang i. Medai man te jutang. Pidai man te jutang bat nga. Banga kwa ban pentrekam. Ya kejing temu jong kejing penem. Bangan ayah pi kejing im babam jukut. Pidai. Menin. Sual bam sengi. Ngala keren dia kan dia. Bat ngala pensyai. Hang tai hapo umpanai. Kejiaseng annual meeting hijong ke Assam region. Ngapuli ya kato ka gospel babam jukut jong kejing penem. Kay ka gospel babam jukut jong kejing penem. Ngini apa sih jing penpau. Yones like Henry. Nabau blay la it kata ka percay. Kat bau la IT no ilau kon marway. But pidai ban ngej hanga. Pin yo ke jing im babam jukut. Dainem day. Dainem day Adventist. Ha? Day. Pej ka dekat. Nabau blay la it kata ya ka percay. Kat bau la IT no ilau kon marway. But baro pidai ban ngej. Pidai ban ngej. Ngan ai ke jing im babam jukut. Dainem day. Ha? Day. Wan ong ma pi ka bade. Ale ngamla ban khot ki sien ba lut po. Ong tai ka bade. Ka ong ba uno bangay. Unyo ya kajing embam jukut. Ku blai sibon. Uno banget ngam tip balai kan ikan khot ka bangi di ban tip baro. Wat ki bam dai ki Kristen ki tip ikan khot. Uno. God has given the option to humankind. Namar kata nga pensyai hakatunga jaka. Kasorkar kamday ban bet hong yangi.
Namar bau blay simla penbor. Yang i bangin bot ya u. There is no forced conversion. Ublay penbor. Lada uno, lada kino. Kibangit. Kalong kabas ngau tenat. Kabas ngau pela shisha. Bau blay udan sibon kijutang. Bat kadon kejutang kabangiate arliang mamla bilateral covenant kadon kejutang kabalong rare kabakampir kabalong unilateral kabau blay hiu hukum kabau blay hiu bo ia kejutang. Kajing temu jang jing penem. Kadai kejutang kabau blay uterwa hakibrio. Baro. Ka kontrak. Ki ongkum no kontrak. Babok. Ha? Kajingnya kut lane kajingnya te soskular. Kajingnya te soskular kajingnya kut ngimla banne mangamar way. Don't come ar kulhun. But our party kalong ublay ban mangi. Dan kiway pat. Ublay simte jutang bar usoitan. Ute jutang bat kibrio kijongi. Ka jutang ka kentop ya ka an. Ka hukum. La kalong ka bla tho ki maulang kriap. Ne la kalong ki bla tho ki donur kijongi. Deuteronomy kalong ba khandai ka dekhar ba kharwe. Bat Hebrew prashipel. Kane ka jingete lock. Ka jingete lock alliance. Hapdang ublay ba ubril ka kentop ya ka jingko ngo ka basisha. Diligent obedience. Kajing ko ngo ka basisha. Kadon ka adjective hang ni basisha. Iko ngo. Yo blay. Ni sumar. Ya kasni sabatan. Ni rakhe ya kasni sabatan. Mrengi mrakhe hok. Ni mrakhe ya kajing sisha. Jisu ong. Kita kiba mani yo blay. I can money yo u. Haka mensiem baro. But I can money yo u. Haka jing shisha baro. Yones kalong basaw kadakar kabar pusaw. Kadon. Kajimut hang ni. Kidon ki benta jong gani ke jutang ki bakhamyar extensive. Katkom karukam ban mani tang yu blay hi barban it ya u na lor ki e baro. Deuteronomy Nriusan Matthias arpuar laipun yo. Donro ki hukum hapo ke jutang. Ki balong tek ya kamat. Kom kaban pai no. Na kajing mani blay tau. Ban sumar ya kasabatan. Ban bod iki an jingko jingkia akabam kadi. Deuteronomy laipu way arpo. Isaiah san pun riusan. Leviticus kalong kabakat way. Isaiah an ribusan iway san ngim don por. Ban puli ya kani. Hakani karukam. Ngila ban snow to ya ka jingdon kam ban buram yo blay da ka jingdon jing em jongi baro kababo nung kong e namar jong o ublay nung kong ublay tang mau
Ublay ng kong. Ngile na em gani. Ngile na em gani. Kani kababo ng kong. Haka practice ka jongi, haka rukam ka dustur ka jongi. Kadon haka Kabang ia puli baro si kuatar haka lenong ka jongi. Neng kong yu ublay. Kadon haka Ya sengap jar. Kaba ya kaba? Sipau. Kamdon kano ka jingikai kaba ong haka practice ka jongi kaba ublay ulabo. Bangin ay ng kong bat bo ng kong ya ublay. Ho ngia kren. Ngin bo ng kong ya ublay ka jingim jongi. Ngin bo ya ublay ya Jisu hapdeng ka jingim jongi. Ngin bo ya Jisu syadin ke jing em jongi. Maru day baneng kong baru bakado. Ndai haka practice ke bau blay ulabo. Kalong. Haka basipau bagi jing kensiau. Neng kong ublay. Mentaka sengi mentau benai ngahap tiat kali. Te kawai na sipau mga sayay kat tuan pendam doon tir kalin ay kawai na sipau lah siyam tayo. Nga keren ni kani kadustur jongi kabaman na kapor man na kasngi. Kamday banlong abstract kabangi sumador ya kata kajing kwa kajong ublay kajing bo bej borenti kajong ublay kwa nengkong yau. Namari saya sabu sound ring udang puli ublay ng kong. Bad ublay hak bakut kejing im kejongi. Kani kabasipau bak kejing kejauru. Kadai kejutang kejongi bad ublay. Tung ni puli. Malaki kalendong balai kedekot kabasipau. Malaki kalendong kabalai. Kadekot kabasipau. Barong yatip ikani. Habang iai jing kecil. Malaki kalendong kabalai kadekot kabasipau ko ong kumdo. Tuwalam. Walam ya kabasipau kadba pimuan. Kendiat kensoit. Kani kejing ate jutang baru ublay. Ublay ukwa yang itang iway na kasipau. Nakisispa ukwa yang itang 10%. Sipau na kasispa. Baru blay umjuk kemilan tiangi ya ki bangim laban le. Kani kejing ikai kejing ai jongi baneng kong yo blay. Kajong blay. Ngipen pai hok. Bat baro. Kabadai kejengu. Bat kani kejing pen pai hok ya kabasipau syau blay kapelong yang i bangin bo yo blay nengkong nong syabe ha kejengim kejongi. Habakala rong ha kadonor kejongi. Ha kejing mod kejing perkat kejongi. Kalong kahabit kejing melin. Barhaba kalong kejing melin. Kalong ru karukom ke praktis. Barhaba ngila praktis barabor kejing im kejongi. Kalong ru ka karakter kejongi kejing long kejongi.
Ka target group ka jongi ka long tang yang ikirong ba habang yakran ya kani. Kumno siya pangki kena. Ngani tu ya pi ya kipor ki bangidang syong kelas kibarit kelas 1 kelas 2 kelas 3 kum tar ter. Imei pai sai ai ba jing bam yang i. Si pau tengka si benai labun palat. Teng kimyo ai raban ai si pau tengka. Bari mei jongai balong kambnia ya kani. Yong kon ada piyo nanga si pau tengka si tengka. Kadai ke jong blai. Neng kong shua. Ngipule hai kata. Proverbs kalanong ke bakat no. Ha kalanong ke jongi kadon. Mano ban ni Arab yang Proverbs kalanong ke bakat no. Om dan papuli kalanong. Ha? Kabak deu bang idei ban ai nung kong yau blay. Yaki so nung kong gijongi baro ngidei ban ai shau blay. Nung kong. Proverbs kalanong kabalay. Kadakot kabanang kong hado shipau. Kiso nung kong yau blay. Ktien nung kong. Teng isu hikai ngim so tho. Leila da pi sim ya kan ka kentien nengkong. Kiso nengkong. Yau blay nengkong. Ban ngin hab hikai ru ya ki knaret. Ngala juong ha kinong yaram ya ki knaret. Infuse haki ya kane ka jingmot bangin ai nengkong yau blay ya ke baro kabanging iyo. Balay nengkong yau blay. Namar ngas ngau tenat parat ya katukad khot. Ngas ngau tenat parat ya katukad khot. Hebrew kalnong kabahan riu. Kadkhot kabakat saw tongnya pek. Kabas ngau tenat shisha. Namar ka initiative kadai ke jong blay. Pej. Hebrew kalnong kabahan riu kadkhot kabakat saw. Hebrew kalnong kabahan riu. Oh, siya kata. Kadkhot kabakat saw. Udaong. Pej kan kadkhot. Udaong. Mana baong? Ublay. Udaong. Da shisha. Oh, ngan pulis wa kadkhot kabakat lai kaban pensotu ini. Namar ublay habaw lakular. How Abraham. Naba umla ban smai dano ru. Ubakam kraw. Ula smai hidalade. Amen. Ublay usmai hidalade. Wow, kajing penbor kajong blay ngas ngau blay ngingi long sisa kiba rendang kiba tebi beti kejabing. Haka Bible barakaway ublay pensautu yang i bangi day bandan kajing ate jutang bat hakibon kirikom hakajing jongi barakaway. Uang umdan ubakam kraw banyanga. Ubalaban ete jutang. Ubalaban smai. Dashisha ula smai dalade. Ay ngoy ublay. Ula smai dalade. Bat peki kitien gibawang. Dashisha da kabakurkungan kerku yame. Da kabakurkungan kerku yapi. Uday man kerku. Mday bawang mangibaw blay uday man kerku. Uang himau
Ngadai ban kerku ya pi. Dah kabak kerku ngan kerku sisa. Pej. Bad dah kabak penroy ngan penroy ya pi. Wow. Lah biang. Ini pun kot nak. Ngatrai ngelai sautu. Tang ublay. Tang ublay. Bat mau. Nengkong Pe kejing thok. Ke kejing kuak kejing blay. Hakani kejing te jutang. Bangin umpen kenya ke jutang ke bangi te bat u. Ke bau blay thok. Ka blay ka kubor ayu ka bau blay lu ai hangi. Deuteronomy kan long ka ba pra kan khot ka ba pra. Domen kan mau yo try bau blay jong me namar long ma u ken u ba ai bor ya me. Ban yo ya ka spa. Baun penslori la ka jong ka jutang. Ya kabulas mai hakikpat men jong me. Kumba hakani kasngi. Ngimla bania menjur bat ublay da kabayate jutang bat u lemda ublay u ai bor yangi. Leng ba mensim bakuy. Prabangai. Kani ke exercise. Kejingkilan ya kejing im bagan jaman sim kejongi. Gamdei tang kejing thok. Bangin supuli la klet. Dia kata kadau blay ong men kan mau yo try bau blay jong me. Nama u blay jong me. Namar long mau ken ba ai bor ya me ban yo spa. Iso start la de ong ibe. Ong mirat jongi. Mirat jongi ndala yo i bo tai khun khulung lo sedang ban ya ni ya start la de. Rega don kejing mut. Ngis ngau bang yo spa. Naka percay. Ngis ngau bang idon kejing em kejongi kejing la kejongi baro. Pikan mau ya kato kejing ka parsi ka bau Jisu ya tho how Lukas kelong bakat ar. Yau tu nong rap ubar spa. Ubaong ngala lum ya ki keu ki jonga mentau snem om don jaka show bangan bo haying. Penpat ki kamera baro. The yu keu yu kuba. Lashley Siapa madan? Wang a komen sim to shat kemen bangam don jing kuslai show. Meu bit. Wang Jisu. Meu bit. Lada on sim no. Ya ke jing im ke jong me menta. Menta. Ki jong no kini ke kin long. Kajing ai kelut, kajing ai hok, ya kabashipau berkajing show. Lane kajing bad no kendiat, ya kajing show, bad kabashipau. Kapan pau, ya kajing long kristan, kabashisha kajongi. Kanungon nangingi maperlong yublay banungkonge. Hakajing ai jongi. Kapan ya lam yangi. Sya kajing im. Proverbs lai we shipo. Buram yau try dalakas pa. Jong pi ngam tip. Menang batai kani. Pet jing talk Proverbs. Buram yau try dalakas pa ke jong pi. Daki so nengkong jong pi. Kini kidai ki parameter. Ki bangi dai ban bot. Ha ke jinga dai jongi baru play. Ha ke jinga te jutang ban ngi baru play. Lani u play ban ngi.
kabalai buram yo blay de ki son kong jong pi buram yo blay de ki jingmi baro kani ka ktien baro kani ka dik instruction ke jong blay ngam don hok ngam don bor bangan bat ya ke jong blay ladang edi ke jaka jonga si paulak kajing kau basi pau ke bangan asu blay ke dige kano pastor karpran ha el abon tan pi si lak an ais siaga basi pau te pi la du not business jonga baro ai no si pau ajar kalau abiang si pau ajar kajing ai hok kajing ai kelut ya ka basi pau bat ya ke jingkin show bat kajing bat no ya ka pisa ke jong blay kapan pau ya ke jinglong ba ke jaman sim ka basi sha ke jongi langi long ke jinglong ba ke jaman sim tanasla nrengi don ke jinglong ba ke jado wong apostol Paul kalong leno nengi don ya ke jinglong ba ke jaman sim sispa na ke sispa knang bau blay priang hon ya ke jing syakri ke jongi u ngi bon tang ki formality sa ke jing im jongi ngi syakren bau blay nu priang hun ni ke jing mani ke jongi ndre nga le da kumwe u blay u de u divine treasurer jongi habo la bo kattu yo da ka jing mi jongi baro amde tangkat tokane da ki jing yo jongi baro ka jing kraw ka spa ka phau ka yo ka kot ka long ka jing kermen bau blay u blay jong ka jutang Dei ma ubra pendap penbiang ya ki baro ki bangiadon. Ka Bible ka pensyai kedar bakar rukom. Badon kam ban kan mau ya ka jutang ublay kalong. Ka jing penpai hok. Ya ka basipau. Bat ka jing ai kelut. Ya ka jing kensyo. Ban penkut. Ngim dei ben study. Try I si lak te la bun palat ngala kut ke jaka bangan tiet si paulak ngala di ke jaka si paulak tiet si wis paulak ni si lak la duna ngan yo panai ngile start ban penkut ini apa si proverbs kan nong ka balai baro ngidei ban tip ya kan ikat khot ngia puli kan ikat khot kalong kepadan kam bani alam lenti yangi kabau blay ong what num start lade Proverbs kan nong ka balai kad khot Proverbs kan nong ka balai kad khot kabasan hadu prang an puli barok gid khot sengap sya skor bahabat bo yakini gid khot bakan long ka jihikai yang iwe Dong edge how try dalaka donut baro what shania halor ka jing halaka jong ka jing shempang jongi baru blay mdon jade ka benang ba khande je pe halaki lenti to play u te pen bet ya ki lenti ya jongmi what long over start halaka jong kajing nyeu so start lade to shempang you try but to kiar na kabasniu the khot of pra karbakan long kajing kot you sopet jongmi but ka klen ya kasih ka jongmi ade ka bajeliu para banget
lej pule ya kan khot ka pra bakan long ka jingkot yu so pet jong me yu so pet jong pi bat ka kleng ya ka si ing ka jong pi bleun kor khu yang i wei pi wei i wei pa i wei bangin pan bor no man sia ma khoi ngim la ban le daladis ngau ba ngim la ban le bat ka kot ka bangila translate steps to personal revival. Hakasi ka ong no? Pastor Ronald? Ki mau jam siya ka jingpen ki im shimet. Manu balayo ay niya kot. Manu bayo ay niya kot. Tangi pastor ay bor soklet. Pastor ay bor soklet piklam ay gini ki kot piklam sami ni kot. Ka jing duwai jongi yung mensim bakut hakini kisngi kam day banlong tang hakasngi ka bangi siapan baptis kasngi ka bangi ngisyam mensim kat kum kani ka kot ngi day ban pan yung mensim bakut man la kasngi bat kata ka jing pendap mensim bakut syon mday tang siteng kan long habakut jong kasngi rasyai menstep pan biang Kajing ay yung mensim akut kam day tang shisanay. Ngem don jaka hakajing mor kajing perkar kajongi hakajabing jongi bangin priang shisan priang hadu junam la junam do. Sakaweru kalong kajing non kam bangin panau blay manlagasngi knang bangila bandon kajing day ka jing te lok kabajan bar Jisu. Man lagasngi. Ki khon ki panjaya pi tang sisian sisnem. Negum no. Laisian sisngi ki panbam. Blayon kurku yangi. Bangin nang naduk menta. Ko ki parabangay. Kabakon chopro yanga. Bangan nang ban pan yung mensim bakot man lagasngi om tang bun pendap siteng. Nation hadon na shlay unin nong tawang kibabon ki pastor kibabon ki administrator hakabalang kibabon ki evangelist ki yo yung mensima khoi tang siteng namar kata ka kam ka jong ublay kam ya syafrang kat kumbadai ban ya Dwight Nelson wong hakaway ka GC session wong. Kabarang kaday ban paypang. Bakim pat sim layo yaw mensim bakut 100%. Kadon ka ni ka kot ka jing kan thok jong Dwight Nelson. Ukuran hakaway ka GC session pat ba. Nyem pat yo. Mano banur banong hang ni banglayo yaw mensim bakut syon. Ladap syon mdon jaka syu hakajing im ke jonga nganget badon kibalayo yo mensim bakoi kajing kwa ke jong ublay galong bangi baro nin yo mensim bakoi hakajing dap papura kanang ba Ngilapan pen kre ya kajing wan asin kajong Jisu Jesus is coming Jisu one kani Jesus is coming kamut baladon halenti Jisu baladon halenti mdei ulajan wan uladon halenti unsawan poi tiap hakajaka kajongi aduwai parabangai bangi ngini sim ya gani kajing hikai na ka lonong sab school bangin song tu tang ublay nengkong ublay
ha ka jing im ka jongi au blai ku pa jongi bahap neng ngi ai ngo ya ka jing the jong sim ba khu jong mi ya ka ding ka por ngasngo tho ba uladon hang ne hapdeng jongi yarap yagi way pai way bangin du way halaman sim bangin pan yo men sim akoy man naga step lenter junom ban pendap pura yang i way pai way kerteng jisu mi pan amen. Hagani ka por ngai ngu yu blai ne ka menta gani ka khubor ka badon kam e yangi kum ka balang habaro shitlu pertai ya baro gi prabangai hang ni hapo ri khasi jantia ngi don kam ya ka bor ka jong men se ma khoj ka ta ka dei ka bad nong kong bat ka ba kong san e ka bangi le klet ka jing em ka jongi ya kwa ban on khublai shibon elder RP bla ibla ya samingi kini ke khubon na ka tien ke don ke jing pen bana bagata ka long kya thanks offering lani ke jing aingu ki bangi le yo pediang ha kani ka step ka long khat sau hajar praspa artengka nangta ki jing kan show sabat school ki bangi yo lum ha kani ka step ki long lai hajar lai phun riu hajar khat lai tengka habangi kain lang ye ki jingkan show baro ka jingkan show ai ngu bat ki jingkan show sabat school ka long san phau hajar praspa khat san tingka ai ngu yo blai khublai shibun ublai ker khu ye phi ki balai ya no sniang sika kam ga jong u bat hakani ka por ngini arwai ye kani ka jingrwai na ka number jingrwai ka ba south spa prapun riu naga kot jingruai ka ba thamai ka ba ong habayat bat utrai da ka ktin ba ula ai saus pa prapun riu bat hadin ka ni ka jingruai ngan ong ya i pastor evangelist lamon hadem sngo bahaban duai ka jing kerku ya kini ki jing pen kentang ki jing aingo ki jing kan show bat kumju ru ka jing kerku penwai ini ruai ke khat ke baning kong bat ke bakhadu habayat pat utrai dakaktin bulai puram chong ukanteng shine klem du mon chong u habale shisha un yai shong ne habaro ki bangen pat ko ngu ngej pat ko ngu na ba om don la chu bangin suk ha u Jesu tang ban ngej pat ko ngu lembat ungin yai long hak cha chong ungin shong ngin ya yai mar senta lembat kat ba u ong in le kat cha pu pa ngin le baro por ngin ngin bat ngin ko ngu ngin bat ko ngu na ba om don la chu bangin suk ha u
Giêsu thang ban nghe ban có ưu Tong ini duai. Au blei kupa jung baha beneng ngidap de jing songu yame atrai. Bamela long ublei ba isin a but ublei ba e yangi ki bru ki bapop. Pada kan ke por atrai ngis ngongu ru yame ya ke jing kerku ya ke bamela ai hangi ha kini gisngi ki por ko le no shadin jongi. Shi bentana i jing kerku jong me ngiwan pan pai syakakam ke jong me. Te kumta atrai ngi kerpat ya me bemen kerku ya ka bemen pen kentang ya ka baya ka ne ka jingken show mo an pendon kam tang na menta ka burom ka jong me bat ha ka ne ka por atrai ha ka bawai no ka ne ka jing selok ka jong ngi la yo sngo ya ka jing hikai ka jong me ling bau shakri jong me handai ngam tip atrai ha ki babun ki por ngi kum ki bring ngi snow start ya la de bat ngi pendan kam ya kijing start brew kijong ngi bat ngi i no ya kijing hikai ke ba start kijong me ublei nong bu nong thau jong ngi bat ngi kerpat ya me ka ba ngi nang penkut ya kan kijing eseng ai bon pen thamai ya ki do not bat ya ka men sem kijong ngi bat kat bang nang mi ngin long kijing thau ke ba thamai map atrai ki let ki pop ki bangin pensosi ya me ya kini barong ipan keteng bat yang tam kijong Yesus Kristus amen.